yang ina snap kawe ka khana jong kawe ka samla ka badai ka karpo ka basong basa hak Islam ka baju yat krong hasurok patam ki jingbam ki balapret ki beriu henrai hadin ka kala doktor yang ina snap yakani ka khana jong kani ka beriu ka ba ai muslim bha yaki wipat ki don da ki pro la da da ki spa ki khana ki ba ai muslim ki ba kum kani ka samla ki ba ngi ju yu i man kasni hat kiran san baper jong ka internet henrai tang khendet ba unu ni kanu unyakendu yak khana ka ba pencelur ba penkemen sibun kum ka jinglong jong kani ka samla ka ba karteng ka pinki harian ka samla ka ba nakajala Himachal Pradesh ka ba la tere sitom ban job ya ka jingdu ka ba krau ka jongka de yam tang ina snap ya kani ka khana jong kani ka samla ka ba karteng ka pinki harian ka ba juim ha ka ba yat krong jong ka surok magluchkan bat ka balawat jingbam kat bayo na ki briu ne ki jingbam ki bala bret ki briu henrei kala job ye ki ne ki jing da ka ba ka kala long ka doktor bat menta kala dang bat pun kre ya ka kam doktor Shabari la khai ka ni ka samla hakalong ying ka baduk tasam ka bahap hapo ka Kangra district jong ka jala Himachal Pradesh kala don ye ka jinglong khna ka ba bha ban jam shakmat ya ka jing trang bat ka jing ang lut ka jongka ka jinglong khna jong ka ni ka samla kala bab da ka jing jar bat jing henrei ka dei pat ka khna ka baslur ka bom julengo ne du jingkarmen yalade bat ha ka jaka kata kala pen kalai ka jinglong lajong lingba ka jingkut jingmut ka bapura ka jinglong slur bat ka jing tresitam ha usnam ardar sau ka jing kendu ka ba bom sempoi perkat ka jongka ya wei umong jongki budhis ubakar teng unop sang jamuyang unong phabir na Tibet ubasa hakane kathan ka basa maka ubala pen kala Hong Kong ya kacing im jongkane ka samla bat ya kanusip ka jongka namar ba une umong jongki budhis ubadai ukli jongka tonglen charitable truth hapo kanong ba daram shala ula tarwa ban beitingka ya kacing lut jing sep jongka jing puli jongka ne ka samla haka we ka school ka bakarteng ka public school dharanan ka badon haka nikanong ba dharamshala hapo ka jala Himachal Pradesh haka ba nikong pa jongka ne ka samla ka bakarteng ka pinki u Kashmiri lal sum la sauhun ya ka jing tarwa basnurit ne umong ki budhis henrei haba khadu une umong ula pen ko ngu ya u bat ula penrung kerteng ya kapinki haka te ke school haka ba kala long ka we na ki khna school ban nikong bansa haka hostel jongka te ke truch na benta ki khna ki baduk te kam hadin ba ka ne ka samla ka pinki harian kala kiu bha haka jingpuli ka jongka bat kala pen I ya ka jing tibet ka papla bat ka jing start ka papla haka jingpuli bat hadin bala pendap ya ka examin plus 12 jongka kala job ya ka test room doktor haka National Eligibility Com Entrance Test kabal atip kum ka NEET henrei kam sum lala ban yo ya kerdan ka bahe pan pentikna ya ka jaka song jongka haka college doktor jongka sarkar hadin baladu ban yo rung puli doktor haki college sarkar kumta lawat lat hak college sumet henrei kamla ban yo rung namar ka bailut kalong ka balahe palat kunta sasisin pat kane katong len charitable truth kalawan banyara biang yaka haka ba katanap jong kani katrut kabadon hayuke kalalaya rap yaka banyorung haka wei ka college sumar bapau nam ha China ha usnem arjar khatra menta hadin hunrusnem hadin bakalayo yaka kerdan MBBS nakane ka college kabadon ha China ka pinki harian kalawan pai biang sadharam sala bat kadang penkre yaka FMGE banyo eka medical license kabadon kam banterei kum ka doktor hapo kari India une umong ulapan pau ka jing sarong yaka jing job ka jongka yaka thong ka bakakwa ula ong susu ba ula seng yaka ne ka truch banyarap yaki khna na kilong ying ki basha inobeng ki baduk ki bajanjar ul-ong ba unget baki khna ki dei ban sha penslur banong ki bri ki babha tang ban hikai kumnu bakin kamai pisa
kacing lepha jong une umong na Tibet kabalapen kala ya kacing iem jong ki spa ngut ki kena kum kapingki ki balak kala long ki doktor ki engineer bat ki he sarkar kane kasamla ka pingki harian kalapen pau kacing sengu ya une umong da ka baong wa une umong udai pa jonga ubalapen chlur bat kersan ya kacing iem ka jongka habaro ka wei hadu banganapoi syakathong jong kacing job